Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian ba Dharmendra Pradhan ulai no akam kum Menteri Ketenaga Pulih Putih namar kajing khi persha ya kajing la tu ka kot jing keli ha kanit examen ha kane kaju kasni la IT ya Pralhad Joshi ban shimti ya kakam kum Menteri Bapet ya Ketenaga Pulih Putih ka Presiden kari ka Rashtrapati kala pediang ya kashithi jing no akam Pradhan bat kala pen benaru ya kajing thung Menteri ya Pralhad Joshi Kumban Shukdo Pralhad Joshi udang Shakri ru kum Menteri Ketenaga Food and Consumers Affairs. Ha kashithi jing no kam kajong Dharmendra Pradhan basan punyo snem kakarta loong ba ularai ban no kam khnang ba anam aila de ki bor ki persha ekari ban pedon kam bakla ekajing khi halor kajing la tu ka kot jing keli. Katu kat ni kenta hadian kajing no kam jong kinong mi khmat ka cockroach Janta Party Saurav Das bat Ashutosh Ranka ringkat bat ki menteri ka Sarkar Padeng JP Nanda bat Jitendra Singh kilapan bena ba kilapan kutno ya kajing khi hadian wa ka Sarkar Padeng kalakular ban pediang ya kajing dawa ka jongki ka jing no kam Pradhan ka de kajing dawa ka bakong santam jong ka CJP ka kanhun ka Blasing da Abhijit Dipke bala pendep ya kajing pulih na Boston University bat balawan phai she India banila mi kajing khi halor kajing mi ka kot jing keli shwa kane Pralhad Joshi loong ba ka Sarkar Padeng ka yang scam banyada ya ka bha ka miat jong ki samla pulih bat ban shim ya ki sen jam persha ikinu jing thot ki bakta ekalawe ka jong ki ulama hamru bawat laki samla ki don hok banyakhi da kalinti ki bajai jai henrei ki de ban long ki bahusiar banom ailat ye ki brio ki badon ka jingmut ka basniu ban pindon kam baklai ka jingekhi ka jongki